Hi, do you want to live here? Kublai berlok berowak nak pedang sungguh yang nyepi, mentak sengi ngemut pania lekai syah lain dekor. Ka sengi ro kebasyit ha tementang nilai sengi hang ne harus surah pania tit iklik sop. Lah, I celebrate Independence Day. Isha. Hi, do you want to live here? Kerdem kan namu kla ada bam ja kan nam chi bun te. Ateu lai kerdem go kla. Oh, ta chong kan tu? Chong kong deng. Kong deng. Kong it. La enjoy kong deng kong it pek ban le kerdem yo kla. Nga kermen pun hina pedang jong pi ki perlok ki pala itu ik ne jaka pat ki pala poi ru ha ne jaka tengah ru ta kasngi ngamut ban mulai syak ne jaka te hang ne mi la poi ha ne jaka ka ba yang kali ki kali ru ki la pun phang ne pat ne jaka ka ba ki khot tol timber te hang ne la poi ha khmat jong ne ka kiet jong ne tol timber tang ba ngi la ban ong sniu bok ba ta kasngi ne tol timber ka khang tăng mar sin kwa ne ki don ki priu ki pala yawan phai ki thu yingi ba khang kan tol timba te hang ne ngi la shu ye yang spor bangin ya pe kai namar bangim yo hi ban rom spor kan ka tol timba te ngi hapan ya phai no man ta hang ne bangin ya le shakawai pat ka chaka te hang ne pat lok ngi la poi shak ne ka chaka ka ba itnat ha kan ka om hang ne kan ne hang ne ka chaka ka de ka kar dem khlam Ipengat bahaya kini ki bayar jingi hakane ko namar ba matak sngi ka shet bhag beneng ki don ro ki bayawan shet bayawan bam bun briu bah matak sngi hakane ka jaka ka beneng ro ka pengat na shet mo Jangan ada. Sari bani cukup. San kon Yes, come on, yes, come on, yes, come on, yes, come on. Yes, tu. Wow. Wow, Nanan. Sini. Hai sini. Namar bangim yo ban rong ha tu jaka ka bangi mut ban le nong kong ka ba ki khot tol timba hadin kata ngi poi shakar dem khla hadin ba la poi shakar dem khla ngi wan pat shak ne jaka hang ne ka ba ha preng sor ka ba i khoi ba isrngam ka ba na preng jong phi ki parlok ba bun balang ki bala ya poi hi ha ka ne jaka nga tharai ndrei wat kataru nga pade ngadang pen i ya kene jaka na mario le se kidang don hi ki parlok ki bape ikene video ka janga ki bom pat poi sha kene jaka par ki bom pat tip ru ikene jaka kane jaka hang ne parlok ki khot golf link hak ne jaka ka itnat pha bat ka isngan pha ban wan ya lam ya ki khlung ane ki khna bat ki kmen pha na mar pa ka he kamadan bakin yo mare bat pan ya le kai Hakan ke por perlok kene video ke bamenta ke singan pengkut no hang ne bat nga terpat ru ye pi ki perlok pat ki bala jupoi sha kene jakaru kumbanga ong te wat skip ye ke video yai pe hi hadu bakan dakut ke video wala dak video ke longkum dakum noru saya komen dengan si kendo pat berpi haki wai pat ki por la ne ke video ki ban sawan bat khubli shibun ye ka jing yai kersan ka jong pi yang aman lak pot tanggup tahi ingin saya kenduk biang kublai shibun